kerteng ukpa baru kon baru mensim bakoi. Amen. Ka jinai jong utrai jong iu Jesu Christ bat ka jinai jong ublay. Lem regnya selok jong mensim bakoi kindon boro-bor ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Ko men ko para to ngin ya kubur bangilong kinong pop. Kenang bangin long ki balakre bandek niami ki jin maya bakoi. Ngap la hau lay badan bor baro bariapi komen kopara bangalale pop shibone da gijing berkat nakitin nakikam nakijing lek da Jembe pelacuna. Jembe pelacuna. Jembe pelacuna. mar kata kepala kemari abukui Kabaisa itri suti. Yekenya berdukui. bariapi komen kopara umpai nak tajuna hau try play Ublay badan bor baro ni snay yangi. Badan dalam mabi ki pop jungi. Unyalam yangi sya ka jun im bam jukun. Amen. Ken rat ko blay isnay yangi. Try ken rat ko blay isnay yangi. Ko blaze nayangi Try can rat ko blaze nayangi Kristo map ko Kristo rap ko no Penim jongi penim yangi Dong ini ya duai. Akan kemas berkuit ngin duai. Kerpang na kebenta i kalmil loris umyong. Pementa kesini kajung i. Boleh try kenrat don rengkat badi. Pendap ya kajing im jung i dah kajing kemen. Bar kam tam dah kajing tip briu tip blay. Ngidwai ba inyo kamet ke bakuit ke bakia. Ngidwai bain don bor apdeng kajing sumar suker jong ublay. Ngidwai ro hagane kamas bakuit na kabenta kamensim jong i premus jerwa ha kajing dap arbanai kajing klat jong i menta kasngi o try on ai i kajing tait bam jukut menta kasngi kade ro ndutarik jong man jong ubnai parhaman la kan ndutarik jong ubnai ngi kan mau ya kinong le bha jungi ngidwai na kabenta kinong le bha jungi baro kamtam hagane ka youth center ngidwai ki kato kat ne ki long ying ki ba borobor ki kloi ki ai ka kti ka mon ka kti ka diang na ka benta ka jing penyait ya kane ka youth center ngidwai kerpang na ka benta ka ying ka sem jong i ba je mukhi jong i ba je kharbuli ba di kong jemina mukhem na ka benta ka ying ka sem jing thmu jong ki meru na benta ki wei ki long ying ki ba don hakti hak jat jong i man bangi don kam ki ngidwai na ka benta ka jing thmu jong i shimet Potrai undon ringkat bengi abangi sedang ya kene ka ayom ka bokhuj ka ayom ka bakerpang ha ka jim jungi kum ki kristan kokpa ha kene ka porlen to yarap yangi ban songotu ya ka jingmot jong ka jinyap bat ya ka jingmi padu khon jong me to yarap bangin yap ya ka pop bat ngin ki im temai ngi pan ya kene Dau try jong iu Jesu Kristu kun jong me. Uba im berbasun syarengkat ban me balu men simba kuit. Uwe ublay junom la junom. Amen. Kajing puli naka kitab Deuteronomy.
kajing pla jinget jong kipat balajit. Moses ulaong hakipat ba. Ulingdo unshim yakasyang jong kiso ningkong. Nakakti jong pi, bat unbu yaka hakmat kaduan utrai ublay jong pi. Ti pin kanatang hakmat utrai ublay jong pi. Unong aram ubayat wir ulalong ukpa temen jonga. Ulalet arsut sya Egypt, bat ulasyong shipor hangta, tang kendiat ngut kilayadon. Bat ha kata kajaka, ula kelalong, kajat benriu, kabakrau, kabaklan bor, bat kababon pan. Ti kinong Egypt, kila ben yangi, bat kila penjenjar yangi, bat kila banben yangi kum kimrau. Hangta nila lenyar hautrai ublay jong kip kepatemen jongi, bat utrai ulayo sngo yaka sur jongi, bat ulayo I yaka jing jenjar jongi, yaka jing trei shitom jongi, bat yaka jing banben yangi, bat utrai ulawan yalamno yangi na Egypt, da kakti badon bor, bat kaksangti kabakner da kajing triem kabakrau. Da kidak kishin, bat kikam bapela, bat ulawan yalam yangi syakani kajaka, bat ula ai hangi yakani kari, kari kabatut da kadut bat kangap. Ti hakmi, menta ngawanra ya uso ningkong, jong kakendo, ya kaba mami kutrai, milaay hanga. Pinbu yaka hakmat utrai ublay jong pi, bat pin mani hakmat utrai ublay jong pi. Kaktien jong utrai. Jonga melong ublay jonga aubang asyanya utabashong ajing arab ublay gamne sapo jing yada ubadun bor baro unpai should try you can run udaong jakari bat kakut kajonga melong ublay jonga aubang asyanya sukmi pinin ya kabay nong jongki baman ya me budra nong jakari kamja jing snew dan hajan kaying syong kajong min jakari bat kakut kajonga melong ublay jonga aubang asyanya ya kedem malam sentri baru sensar yoroi bocah diutlan badyak jakor haba mekot ngan pelat najing mam jakari bat kakut kajonga melong ublay jonga aubang asyanya. Kajing puli kabaar. Now u Roman. Kajing puli na kashiti jong upolis bapot shaki kastan ha u Roman. Kajing pla jingat ha u Chris.
ko para ka jing tho ka ong ayu ka ktien ka don hajan jong phi ha ki rimyang shuntur jong phi bat ha ka don wot jong phi kata ka mod ka ktien ka jinget ka ba ngi yalap namala da pi pla da ki rimyang shuntur jong phi ba ujisu ulang utrai bat phi nget ha ka don wot jong phi bat ublei ula mi pat ya u na ka jing yap hen light im na ba u breu unget da ka dono jong u bat kumta ula pen kesan ya u bat ula pla da ki remyang shuntul jong u bat kumta ula light im ya u ka jing tho ka ong dan u banget ha u ban sha pen le ran na ka ba dan jing ya pher hap deng uju bat u kreng jong u try ulong kenrat ya baro but u te krahai ya ka spa ba jong u halor kito baro ki bakhot kerpat ya u na ba ya u ta u bakhot kerpat ya ka teng jong u try on pelait yam ka tien jong u try So ya play. Ya ro you try. O Christ Jesus, yang George bas ngap ka gospel jong u. Utrai undon ringkat bat pi. Ka jing pule na ka gospel bakoit kat kum ulukas. Ka burom hami kotrai. Ujisu uladap dau mensim bakoit. Haba ulawan pai na ka Jordan. Umensim ulai alam yu u syari kenja. But bansa sau pos ngi. But hangta uksuj ula penshoy yu u. Hakito kisngi syam labam AA. Kumta anda kilakut. Kumta anda kilakut ula tengan. Te uksuj ula ong ho u. Lada melong ukun ublay, tu hukum yaw neu mau boon kelak pu. Ujisu ulai jubab, latho om tang daw kpu hi ubriu uim. Nang daw ksuj ulara u syajrong, baru apen i u ha kashiklip mat, yakihima baro jong kaperthei. Ngan ai hame kene ke bor baro, bat yakaburom jongki. Laong uksuj hu. Lai ti baro hanga, bat ngala ban ai yaka hau bangamon. Kani baro kan long ka jong me, lada medem ngon hakmat jonga. Ujisu la pai kitin, kajen to ka ong. Men mane yau try blay jong me, batang ya uhi men syakri. Nang tahu ksuj ulai alam yu usha Jerusalem. Barulah bu yu hak liar jong ke temple. Barulah ong hau. Lada melong ukun ublay. To penok ya lade nang ne. Naba ke jentok ke ong ublay un ai hukum ya ki angel ban sumar ya me. Ka ong ru kin ra ya me halaka kti. Yo kumno men jentut hau mau. Kum tahu jisu lai jubab. Ka jentok ke ong ru. Men om tenju yau try ublay jong me. Ndau suj ula depen shoy yau jisu katla kat yai. Ula i no yu. Uda ap daka weipat kakabu. Ka gospel jong utrai. Res. Te kumbang laong mene ha basdang jong kamas bakuit. Ngila poi sya ka ayom ka ba kerpang ha ka jingej jungi kum ki Kristan ka ayom ka mangikan mau ya ka jing penim ujisu penim yangi da ka bau syak sitom ujisu penim yangi da ka bau yap halor ka ding pana nak ta ka daung ong gede ka ayom ka ba kerpang ka ayom ka ba kordor hadu kata na ka benta junga jongpi bengine sim benta khamtam hakini ki jinglet niam ha ka portland bakut ko men ko parag don ko wijinya tu hana syapang uwei unong pang ubala sitom jor bah uan ban ya kendu yau doktor
ndau doktor lu dap check u na dong sedong dap pej u na dong sedong u ong u pej lada me kwa ban im me hap ban kan mau ya kane mem dei ban bam ya ki jing bam ki baher ki jing bam ki bapar ki jing bam ki bayat tang ki jing bam ki bajingi mela ban bam lada me bam mi ki jing bam ki mangong mene ki baher ki bapar bat ki bayat menem im slam shu ki jing bam ki bajingi mela ban bam teu tau nong pang uang to doktor ku blei shibun bat ulit pai shiyeng nau la poi shiyeng man la kasni ki beriu ki yui bau yalam ki kisnyang syakawa ki beriu ki keli u beli melam ki kisnyang syawa wong ngahi kai ki banjingi hadu kata ule namar ba umla ban len yelade umla ban pensitom yelade watlat hadu ban hikai kisnang banjingi namar ba u doktor u ong yu lada me bam ki bapar biki baher bat ki bayat men yap tang ki bajingi men im u hikai wat hai kita kisnyang ru banjingi namar ba umla ban len lade kwa ban ko ngu ya kata kajing ong jong u doktor klempep kumutau beriu upoi sha ka jinyap kajing bom ko ngu ya ublei kajing bom sngap ya ublei kajing le persya ya ke ei ke bau blei uang kata king kadai kapop kapop kadai ke bang ngile persya ya ki hukum jong ublei kapop kadai ke bang ngim sngap ya kajing ong jong ublei ya kajing peta jong ublei kumbau tu breu bang yo sngo kajing tu khana mene u sngap ya kajing ong jong doktor klempep un poi sya kajing yap u hikai wat hadu ban hikai kisnyang ban jengi ban lait nak kajing sngap kajing ong jong u doktor de klempep un poi sya kajing yap hendrei pade habangi ko ngu ye kaktin jong ublei habangi le ye kamon jong ublei ketapat kayalam sya kajing pen im bat de kita ka bangyo sngo kajing pule ka banengkong mene na ka kitab Deuteronomy kumno Moses bat kita kipat balajit kipat Israel kisngap ya ka hukum jong ublei kitrua yo so banengkong ru syau blei bali kile ya kata namar kikwa ban ko ngu ya ke ka bo blei ula ong haki ya ka hukum ka bo blei ula ai haki ka jing ko ngu yau blei ka jing ko ngu ya ka tin jong u kaya lampat sya ka jing iem haka gospel ka bangi pule menta ka sengi ngi yes ngo kumno u Jisu andala de penbaptis tau Yohanes haka Jordan ulej syari kenja usa hanta sau pausngi ban ngi yes ngo kumno uksuit ula persyang ban nyalam baklayau Jisu da ka baong nai ko ngu me yau blei nai ko ngu yau blei ko ngu ya lade uong ko ngu ya nga nai ko ngu yau blei nai sya jing it upen shoy yau Jisu hadu laisen laiwat hakaban ngkong namaru Jisu la sya jing it kumba sau posngi uksui utip bau Jisu la tengan kumta hakat tengan upa pen kelakpu ya kita ki mau ladau Jisu sngap yu kacimut jong gajing sya jing it kabawan nau blei kanom don jing mot syu uksui ujob Henry u Jisu ko ngu yau ksut ko ngu yau blei bat u yai peteng ban sya jing it ban nom pen kela pu ya kita ki mau para Kristen be je pej ho yo la se ngila tngan ha ka pop yo la se bunanga banapi ngila tngan ha ka jing kwa brai yo la se ngila tngan ha ka jing kwa klim yo la se ngila tngan ha ka jing tok yo la se ngila tngan bantu yo la se ngila tngan ha ka jing sarong ha ka jing auria yo la se ngila tngan ha ka bam ka di tanglang uksut wat lat kumno ban pen kedang ya ta ka jing tngan jungi ladangi ko ngu yu kalong bangim ko ngu syu yau blei bat kata kadai ka pop bat kata kadai ka jinyap namar ngim syam ko ngu yau blei ngi ko ngu penban yau kusoi
Jisu kan kadai kajing pensyoi ke banang kong ke bau ksut ule ya Jisu bat kan mau man kapor uksut uat lat kumno ban pengop yang bat ya piru ha kita kajing tengan ki mangal ong mene kan mau lada ngi ko ngu ya uksut ngi pen kedang ni lade itu kajing tengan ngin sayap ngin sa poi sha dujok kabar ujisu peni ujisu ya kita kihima jong kapartai barok bat uang ngan ai hame kini ke barok la dami mane yang kadai kecingkular tok kecingkular syukur umdai uksuit ubala thau ya kapartai dai ublei ubala thau ya kapartai kecingkular kabamla banlong ujisu klem ko ngu ya uksuit Pikat mau ha kapor election. Ni sa Philippines ngila jandai kapor election menai besan ngin tap vote. Bat ngapule ikut kubor kini kisengi. Na kapor sa kapor ngapule boro sandut lagi ikut kubor na po Philippines lang ba ka internet. Bat ngi ikum no kini ki ba kwa ban aireng na kabanta ban long president ki jingkular ki ba ngimla ban peipang tip akan ogor kuam kila ban penurlong ya kitu ki jingkular jongki. Kam jengai wat hang ne hapo ri jungiru ki jingkular ki bamla banlong pin yo ya kane pin yo ya katai pin long kum ne pin long kum tai la da pi bot ya nga ki ong don bok ujisum ko ngu la dau ko ngu tip tang bandrung ha veranda jong kusugiru ngatrai ujisu nom yo kumbalong mengi menta ngi vote ya kitu ki politician jungi wat ban ai appointment ban ya kendu ngiap up shisnem kindon bun kibriu kiban penbij yang abat dia pi kibakular ban lek kane kibakular ban lek katai kan mau tang kibriu kiba syakri kibriu kiba ayalah kecing iem halor gading pena ngidei ban ko ngu bat sengap yaki om ya gitu kibriu kiba kren dau telik bam don sieng kabalai ngiyo sengokum no tau ksuit uong yau jisu Wilam u sha Jerusalem barong lada mede kun jong ublei penok elade nang ne namar ki angel kin sa pat ya me kinom pen mensau ya me kin sa penhiar ya me jai hado ba men poi hak ndau u Jesu klem le ya kata kwa ban yo burom lada u hap makanan nang ta yap namar ublei kun jong ublei ulait unla ban lait naga jinyap ndre u Jesu le Ujisu umle ya kata kajing challenge jong ksut penban wong kino nang ne mem don bor shu haba kibriu kiba kwa ban tenju yangi kamtam ban le pop kum ban peniap ban klaim ban bun samla ban bun paralok ban long uba famous ban long uba paunam ngin le kum no Ujisu klem ko ngu ya ksut uong kino mem don bor shu nanga ngipat ngin ong kumno lada kibriu ki challenge nga bat yapi kamtam ban le pop kamtam ban bakla kamtam ban nom ko ngu lada ki challenge nga bat yapi nga bat pi ngin ong kumno ngin ong yaki kime nang ne wat pen bit yanga nengin ong me kwa shisha bangan le ngile ya kata bat ngipoi saka jinyap namar ngikwa ban peni bangidon kata kebor tikine ko men ko para kide kita kibang yo sngo ha gospel uga mentaka sengi bat nakapor saka por yang ngiru uksut ule kumju upen shoy ngi nakapor saka por nakata kadau lada ngi ko ngu yu uksut ngin poi saka jinyap Andai lang ko ngu pat yaw blay ngin poi saka jing mi pat saka jing im bam jukot en yero yaw Jesus Christ junom la junom amen Tungin yeyang maning ni apply la ka jingay Nge tu play ukpa
La punya uda umensim La kana marite soti La shale pensha sanaknam Bad la shayab nama jongi Aski balai ulami pa Adin kata ukil syabne Usyong harga gamon lupa Unwan parban bisyar yangi Nanging au mensimbahur Abalang Katolik bakut Ajing mapop ajing mipan Barajing im kabang juku Amen. Kajing duai kirungay, to nginya duai ublay ukpa jungi, ubalapa ela ukun ban pelait yangi na kajing long merau ha uksoy. Kacubab jong pi kalong. Atra tu syashkor ya kicing duai jong ni. Atrai to shashkor di kajing duai jungi. Na kam ta ukpa bakho jong ni. Bishop jong ni hilang dok bati katikis. Bakin dup sengau bo mensem bakho unyalam yaki hajing trai jong ki hagi por baro. Tu nya duai ya utrai. Atrai to shashkor di kajing duai jungi. Na kam ta kan ekrampai Kristan jong ni. Bahabadap kawai pakawai kajing landiam sing utrai. Kila kucing mut skem banle tang ya kamon jong ublay hajing im. Tu nya duai ya utrai. Atrai to shashkor di kajing duai jungi. Na kam ta iwai pa iwai nangi. Bangin dupla banduai kambon. Bat kambaha ha kanika porlen. Kenang ban liat ha kanu kajing pensyoy. Tu nya duai ya utrai. Atrai to shashkor di kajing duai jungi. Na kam ta ki Kristan kibla cingai na ublay. Na kapap bangin dup sengeu. Bangin dup sengeu tho. Kumna uksod ialam yaki sa kajing tim. Padan pai bak sa ublay ha kanika porlen. Tu nya duai ya utrai. Atrai to shashkor di kajing duai jungi. Na kam ta ki breu baro bangin dup itho bau Kris ulang utrai kenran. Jong ki bat kindup siam hau kajing suk bat kajing klan bakim siam yo satia hakapom tu yang dua ya utrai Atrai to shashkor di kajing duai jungi. Ni duai na benta ka mensim jong i premus jerwa ben yo kajing taj bam jukut. Ni duai na ka benta I kal meloris yong I berke kasni kha jungi. O try undon ringkat bat I un I kajing koi kajing klan. Ni duai ru na ka benta u sambors imyong ba inyo ya kajing koi. Ni duai na ka benta u John Wanyang ba blay un ai roh I ya kajing koi jing kia. Ni duai ru na ka benta ikong saima ba iba ialam ba kun jung ki baro ba kin yo kajing klain ba kin yo ya kajing ku jong u blay. Ni duai na ka benta kajing tumu jong I minisha dakar kamtam na ka benta I Nathaniel din kenta ba in la ban tho bhai ke exam jung I. Ni duai ru na ka benta I em suchiang. Ni duai na ka benta kito ki men ki para jung I ke bla pha e jin tmu jung ki bo blay un ku kerdo e ki. Ko pa me la pha e lau kun ban nyalam biang yang I shame. To pen klain yang I ha ga no ga jin pen shoi. Da ka ba but yau Chris unong nyalam ba shisha jung I. Ngin do poi shebneng kari ka ba mela kular yang I. Ni pania kene daw Chris utrai jongi. Amen. Shong jin trwa. Yakmin lagi kmat ko para Bau kun jong ublay ulajan Tupen kila don urid ban pedian
Yau sim kaburom badang wan Jesus try to one kumba melawan hian aying bnen tuan hian yang minta syaduan ulamina kajai sim dabin ulong priu na kakmi basoti ulawan bu iton yangi kai uhapo sep neng jinri wan Jesus try to one kumba melawan ya singoy tuan hian yang minta syaduan Doy duai komen ko para bagajing kinya junga bajong pi kan long baptiang hun hakmat ublei upa badun bor baro tu try yang cingnya nak di jopi na tahu jing ro uburom nak teng jongu kajing matoy yang ibadah balang bakui jongu baro kawe kokpa ngim long ki babit dor ban wanra ekidi gijing ai sya kaduan jongme ai bagane gijing kinya ai ngu kabangi terwa kin yara penkela ya karukom im jongi bandup pen sngau bahaya me ki baro dau kris utrai jongi amen utrai undon rengkat bat pi rengkat bat biru o kentiu ya lagi donut ngiken tiu ya kisha utrai Dongin yang yo try kan rat ubleh jongi kasong obat kadei kokpa badun bor baro bat ko blay bam jukut kasong hok bangin engu yeme man kapor bat man ka jaka utrai jungi Jesu Kris ula sha jingit sau paus ngi hari kanja ban hikai yangi ban len yalade hakane kapor len bakhoit ula kantai ya gajing penshoy uksoit ban hikai yangi ban kiar na kapop hakane garukom ngin shim banta borobor haka Eucharis da ka danut ka bakhoit hadu banda poi kaya bangin yo banta lem haka jing kawai bala kular habeneng tenamar kata lembat ki kenhon angel lembat ki pai ba beneng baro ngiro pendon burom yeme da kabayai ruai Bakuyu utrai ublei kipai Breng pertai sawada kaburom jome Osana, Osana Turwa ublei shajrom Osana ublei juno and yaro you bawan akakateng utrai neng pertai sawada kaburom jome Osana Osana Torah you blay shadrong Osana you blay juno da shisha melong ubukuit ko try gat may jong kaching kuit baro namar katangi karpad yami to pen kuit pen kantang ye kinigijin terwajungi da kapapayong mansim jong me kum ka umjer halor jongki bakindup kalalong yangi kamet bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon sngau bha ula priang ye kajin sha shitom ula shim yau pu badda kabai ngu yeme ula kedia ya u barula ai ya u hala kisendran u ong to shim bato bam na kanepi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaben IT na kaben ta jong pi
ha kaju karukom endalalaya bam ula shimi kakuri bada kebaingu biang yeme ula aya kahalaki sendran uong to shim bato di nagane pi baro namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga jong kajutang bat mai bat bam cukut ya kaban penmi na kabenta jong pi bat jong kibabun ya kaban map yikipop to le ia kane ban ken mau yanga kajin maya jong kajin yeng Tasin bangi bam yuneuku bangi di nakane kakuri ngipen bra kajing yap jong meko try tadadu menwan tadadu menwan namar kata ngi gibapen mentai kajing ya berkajing mi pan jong u ngi terwa hame kotrai uku jong kajing em mat kuri jong kajing penem ngi dai nguai dem namar mela nyo yengi gibabit ban yang hakmat jong me ban shakri yeme da kabas ngorit ngi kerpad yeme bangi kibayo benta ha kamet bat kasnam ukrez ngin long gibapen ya teli ka way daw men sim bakoy do kan mau kotrai ya kabalang jong me kabalap yang hasat lag kapertay bato penjanay ka hagajing rengkat baru Francis ukpa bakoy jungi u Victor Bishop jungi bat baro kilendo to kan mau yaki men ki para shindrang bat kantay kamtam yaw Primus Jerwa kibalayo tia da ka bakrmen yaki jing mi pat badia baro kibalaklat no hagajing isne jong me to priang yaki sha gajing shai ka khamat jong me to isne yingi baro ngi kerpat yeme Kenang barangkal bat kamaria tesoti bakuj kami jong ublay. U Joseph bakuj ukurim jongka. Ki apostol bakuj bat baro kiri ukuj. Ki balapen semua bahaya me pateng la pateng. Ngin dublong ki babit banyok bentalem hagajin imbam jukut. Bat ngin yaro bat pendon burom me da ukun jong me u Jesu Christ. Da u lembat ubat ha u. Kan long hame ublay kupa badon bor. Hagajinya long kowe jong umen simba kuy baro kaburom berkajinya ro junom la junom amen kumbala hukum yengi daw nong pen im mat kumbala hikay yengi da kaktin blay ngi not ban ong ko pa jongi uba habdeng kan long kababoy kakateng jong me Kanuan kay ima jome, kalong kamon jome, haga kakilo kumba abneng. To ay minta kanibam jungi kabahala kasi, batumab yengi kirakang jungi, kumbahiru ima bikibalasi yungi, berwat yalami siya kajik penasyoy, and rate to polite yi nakasasiyo. To polite yengi ngi kerpat kutray nakijin sniw baro. Haga jing sabun jong me to ay jing suk jing say nakisingi jungi. Kenang badak kajing yarap kajing isn jong me ngin like bor na kapop bat ngin yo jinya da na kajing jenjar baro kat bang gidang ap kmelanti kajing kermen bakoy bat kajing wan pat jong nong pen im jongi u Jesu Christ Namar kajong me kalong kahima kajong me kapawor kapurom chunom la chunom ko try Jesu Christ me bolong ki apostol jong me kajing suk nga i happy kajing suk jong nga ai happy what page ikipop jongi Henry kajing jong kabalang jong me berhaga jing sebun jong me to ai hakai kajing suk berkajing teli ka way kerkum kamon jong me mame ubaim berbasun syar junom la junom amen kajing suk utrai kendon borobor rengkat bat pi rengkat bat piro to ngini truwa kita kajing suk iwe pan Kukun lang pro jong ublay me bakin no kipop kapertay tos ngel sen ayani Kukun lang pro jong ublay me bakin no kipop kapertay
jing suk yangi Hakmi ukun lang broad jong ublay Hakmi ubakin no ikipop jong kapertay Sukito kibalakot sa kajing kawai jong ukun lang broad Bukan rat long pasong hop menrung po kiying junga Henry suang nagkatien kamsip junga kasaya Kamet nakasnamu Chris kami siya kajing imbang jukod. Amen. Yamin, bangai yamin, Jisu ko play jonga, Jisu ko log jonga. Ewan batmo yenga, namar me ichisha, play usim jonga, badukan rajonga. Madiyami, bangai yami, Jisu ko play jonga, Jisu ko log jonga. Hadur ukpu medon, hadur kawan medon, uplay upriu pura, unang penim jonga. Maniyami, bangai yami, Jisu ko play jonga, Jisu ko log jonga. Jing ten jonga melong, jing shan jonga melong, Shad ngai na ming asin, Shad ngai na ming anwin. Mani yami, bangai yami, Jisu ko play jonga, Jisu ko log jonga. Apa jing sniu kin care, ba jing pen shoy kin shur, to kren maming an slur, to da maming an tur. Mani yami, bat ngai yami, Jisu ko play jonga, Jisu ko log jonga. Jing in mi ai namar jonga ngam la ko try klem da ter
kadu kasngi kadu namar jong me kir kajing isnei namar jong das lamela tesei alording na ikashitong bansha ya rabbi na banba kad bakirwai nganra namar jong me tu ai donut ba me namar jong me men simbas mad yaine kum ka jong me men simbam chu chai de baklem jing le men le kan le ba de ban le namar jong me Ngi ro ime ku Jisu ro ime ku Ngi i yeme ku Jisu ni ime ku Jisu Ngi mane yeme ku Jisu ni mane ime ku Jisu Ngi sungongu yeme ku Jisu ni sungu ime ku Jisu Kublai shibun ko Jisu kublai shibun ku Jisu Shi hajarngu ko Jisu shi ajarngu ku Jisu Ngi i yeme ku Jisu ni ime ku Jisu Kaburom hau kpa bad hau kun bad hau mensim bakoi kumbala long hau Kapaningkong kumcu mentapat barabor jenom la jenom. Amen. Do ngin ya duwai Ko try da kanega sakramen melap sai ki mensim jongi me pen roy ya ka jingek me pen scam ya ka jingkermen but me pen janai ya ka jing e jongi do hi kai bangin trang yau neu pu baim but ya ka tin baro ka bami na ka shentur jong me dau Chris u try jongi Amen. Tikibun bha ki bapa e ka jing duai jong ki ha ka pormas kumangila pan benas mo bapa e ka jing duai jong pi jing kerpat jong pi iki mas intentions jong pi kumbachiteng kentai e shwa ka mas bakoi khnang mangila ban pule amar nga page apo ka online ki video gidang pha mentaru te song ba pha alis shiketeng kentai shwa ka mas mangila ban tho e jing tumu jong pi baro mangin troai ka mas bakoi kumba pitip kini ka jingle niam jungi ka yai lengba ka television ha ka local channel ka number aspa nyopo khandai badru ha ka YouTube channel jong Don Bosco Media Network kito ki bakwa bani shimbanta bangin duai na ka banta jong pi so bahale e kata pha ek jing thumu jong pi kumba chiteng kantai e shwa ka mas bakhoi ha kito ki number ki bala pau ha ki screen jong pi ha ki YouTube badru ha ki TV bleshbun ni pi baro ki bishimbanta ha ne ka mas bakhoi tongin ya rung sha gane ka ayom ka bakhoi ka ayom len da ka babut ya ka jing hikai jong u play da ka bangi sngap ya ka jing ya ka tin jong u bangin light na ka pop bangin light na ka jing yap u try undon ringkat bat pi ringkat bat piru play badan bor baro un kurku ya pi ya ka ying ka sem jong pi mal kam tam e ya ka jing tumu ba baha jong pi u pa baru kun baru mensim bakhoi amen to ye leit suk kamas kalawai Ngis ngawu yau play. lama usim ding namayan kayen teng shine ban ai jing in namar jongi ula shine
sayang pada jingnya hidup yoin halor ding pna usung udung nakrung bapli kami wadus tunas nyam magne kitun sao kawat bandup saku Kau berom kelong aku pa pada kun sim bakui. Kau nurut bakui tamu Yesus. Kau Maria aku nai rap ke Kristen. Tang pa pada kun sim bakui. Amen. Ini roh ya Yesus Kristus.